Kasinong Nonglang, West Khasi Hills, Kabahap Apo, Mountain Road Civil Subdivision, Kabadan Harod Kasurak Ruang Langja, Kabacangay Kumba, Laipusan Kilometer, na Nongston, Kadai Kasinong, Kibalapau Baha, Hakatay Kathan. Kadai Ru Kasinong, Kabasay So Baha, Hakarap Karyang, Bat Kumba Kandai Popasen, na Kinong Shongshonong, Kidai Kinong Ram. Hakatay Kasinong, Ladon Lun, Kijing Don Kam, Kum ka PHC Office Veterinary, ka High Secondary School, ki Lower Primary School, bat ka Block Office, kabla tip, kum ka Rimul yang CNRD Block, kabla wan bo maunong rem da ukan rat kongkel sangma menteri rangba ka jela, ha unai wing jang usnam arhaja ar. Ka jinglong jingman, ha ka imlang salang ha ka tay kasnong, ka long ka baitanan bha namar, ba ki don ka jingeteli, bat jing yalong ka way, habaro kilyang. Kabakam sukuman kalong ba ki longyeng long sem ki don ki jingeteli. Jingeteli jong ki nong song sinong yung ka sinong nonglang kamot ba ki penlong ki sinong ba kan nomdon kano ka jing bom su thu jing mut ki jing pat ya pra mut ka don ki jingeteli. Ki nong song sinong hakatay ka jaka ki longru ki babot renti ya ki kendon penyat sinong. Kim Jusha ya ki bar jela ban wan song dukan hakayo sinong bat ya ki bar jela ki bawan penpoy ya ki mar ki mata ha ki dukan shnong kimsha bakin shong slam Nginom sya ya udkhar ban wan khayi ban wan hapo snong nonglang ban kata kada ka kendon ka bangi kum ka snong ni don ka jing tli baro kum ka snong berkawai da ka bangi menjur ba nakabenta ki bar jelahi na bom dei persi ki hapo snong nonglang aduk menta kemudian ban syong ngimsya ban khayi ngimsya wat hayau apok kan hayau bang isang nonglang don hayau nginop sya ka kedan ru ka wei ka sinjuk ki nong khwai kabla tip kum ka nonglang pungsir angler association bat ki dukhat jong tay ka sinjuk ki dan palat shi spa ngun kata da ka shnong nonglang wa lang mau serpat ban tên rong màu sao bắt kỳ vei kỳ được hết trong cái tay cái sinh dụng kỳ ju pahararu ya kawa tersung ban kỳ chinat jong ka khnang ban lap ya kino ki bawan penyap dusman ya ki do lani ya ki bawan siat dusman ya ki marat imreng ka tay ka shnang kalayo ban rungru kum ka way na ki model village hapo ka Mountain Road Block tu nginya ngap menta ya ka jing ya kran jong uba island lingdo uba labat ya ka kum usodar shnong la lai post nam kenti hadu menta ngia don hangi haka snong nonglang manga bot ni usodar ya ka snong bot ka jing ya kran ta kalong her papang ya ka jinglong kuman ya ka snong dan ko ban kli pi sodar ka kum ka jiken mau yang pi snam kat no eki di kajing senang ban hai senang bero apa ni kita ki bero bawan senang nongkong hak na jaka ki dai ki don kalong hak ka ban nongkong ek de khasnam khat khandai spa san polai ban nongkong ek de khat khandai spa san polai nang ta akan ke senang kemut ki bawan nongkong ek ki don khandai yeng ki don khandayen bat ki breu ki bawan hakan ke sinong ki dai na maram ya ka maram ki don na molong wir ki don apa ka maram ki don na molong wir na nonglang ke ha ka porba ki wan hai senang tong ni ka kum ka jiken mau jeki dan ka jaka kalong ka bakun hakaba kiwan nangkong hang ini kadai ke jaka ke badang klau ba empadon breu mano dang dei jaka wa klau tang ta ki badang bun tang ki merat ki mereng ki skei ki sir ki nyang klau nang tagi dingem ta kadai ka jaka ke badang sa serak bum padon breu kadang dei ke jaka wa klau ka jingwan song yo ki hane ka basdan cái kam ka ba konsan ka ba tuju ya ta ki breu ke bawan nangkong hang ni ki perkat tang na ka benta ka rep karyang ane ke jaka ka ba baha na ka benta ban rep ban riang
tam ke ba ki jengmut jong ki teman ki ba wan ban phai snong hang ne kalong na ka banta ban yo ka bam kade ta rep karyang kalong ba kong san ki safety ki pom cloud dak ba chung ri dem ang ta chung ta hi jaj pan karo panding bat ri hodam chat ba im ki ba hagte ki snam gumot hagte ki snam gum dawan kong kalong ka ba yang jenjar bhar ban thet jing thet namar ba kayau kelak bandang don tang hasilong bat nang ni hahim ru kepada wat hahim ru kepada don yau tei dang thakisnam ge bhaden matalong yau Thì cái món em ba na hadin ba kilawan snow ini pas nam karno try na kong kiladon di Jakapule kan di school ki skol ke ba la don hang ne gemut ki dai hadin ars na mai balala ban kila ban seng ya ka LP school nang ta hadu ban seng ya ka UP ya ka upper primary school kemut harus nam khat kan dai spa ru ndai hat kan dai spa ru ndai nang ta ka school iseng nang da ka sinong nang ta saka secondary school hasnam pra hasnam khat kan dai spa pra pu ndai but hadu mentang ila don ka school hadu ka higher secondary school but ikane ka school higher secondary school 10+2 tangka art stream kemut bangi laseng da ka sinong hasnam ar hajar khat saw but hadu menta kasnam ngidang chu nakabenta tulop jong kinohikai ngidang chu ya sai donation bet na kalyang jong kasnong ban pendap kinohikai nak ngadu sna barjang katsaw bal sang sang school hadu menta peperiyo jenga pe ru em naka soka Thì hanya long cuman ya pak kita pak jo kolek kawan hadu kan mau em na dosen kapno kan ka surok kidung di kala boy ya kan ka jakta kan ka surok pibludi ka banangkong ka bang sedang bantrei ya kan ka surok pibludi na riwiang adu ha siangra nang ta na siangra adu ha langja kemudian harusnam kat kandai spa prapo ar kat kandai spa prapo ar bala sedang mereka begitu sedang buat sedang tre 4 laj kali namar ki babun ki jing mo babun nak surok hendau dekat ba sistem bat nak tre dan tre kadang sistem haduk itu sedam Thì hadu kini kisi ka jingong juman yung ka ni ka yung ki no sno ha ka sno cái kam ka ba konsan ka ba ki tenglei jimut ki tre ki ta man ka ni hang ne sino nong lang ki babun ki dai tang ki nong rep laban ong ba hadu kumba kendai persen ki dai tang ki nong rep mo dai persen keba ki im ka rep kalau ba ki kam syania hi ha kaba pu pentor ban yok wa kaba mentah gini gisngi mang tau sing kaba barok hi ki rep sing barok hoi pagoi kalong yeng kemat ki rep sing mang ta idon kaba rep sar katu kene kaba rep kuai ki jajing rep kaba guna mo te kaba khambun kaba dai tang tahi ba bat sing kaba hoi kalong yeng ki rep Dah kabar dia berkata pateng pat iki video ke kamposan ke sepeda samping lek jimut ke ba lek dan kai pateng ban di ban khet ban le dan kam kuwi haka kam kai pateng hi ha ki nilai New York gini segi kumtai la kam ya ka kam kai pateng gemut tau da kabaya dai barus eng buki yakit si ha him nang ta ha chelong lagi dagi ki ba kit nang ni na kan ka dong na kan ka sinong ni kit ka ini ki arjaka ahim bat long tang nak mentau sing mar ban kai hi dai tang sing hi te ha kabar dia ke kap bentar dia berkakot kya ni lai ni berladon ni ka PHC hang ne apa masno ke kat kum ka jing tip jang pi na kaliang usora snong
Satu nakaliang kani ka PHC kabadon ini ka komterkam ka jaibet ka yadhane kadang long diko. Ha Buat dia ki jindon kinokrai na ta jindoi ki kam. abede berkepit si nonglang kalau sedang nadus namar hajarong no te khatam ini kisgi kalau iya bah bat ki babun hi ki ba cha sumar na dong mut ki kalau iya chakmat ki doktor ki don ki trei man kasngi bat kalau iya chaprang bat abai yan ujor hagi ni kisngi kemut yang hisya la don kam ban don no daka CSC nila ban ong amar toh gini kisnam ki baladap hagi kisnam ki ba arhajar san arhajar sepo ngi dang kamduna tenrei namar bangin ki pajba ki long ki nongrep ki badang duk ban lek sumar hang hono kai jaka kam jengai kam bet kambiang semut ki don ke jing sitom namare ki sem jing ha ka kam sa tengka nang ba ke jing duk jing rodo te ki sane abai tang hang ni pi si nonglang bro kadong rimuliang kamangi don da kisan ko ki sinong gumot ba ini ki sania baca kan ke PHC bat kadai kata ba kan PHC mentak lah bang kiu sibun mo aduk ki doktor Bang Sumar aduk ki nos bat ki pajba ki bawan sim dawai ki sania kan PHC Dah haji kili bukaduk kalong ba. Kini kili asna baladap. Na kalian umutirang ba na kacala jengi kontrak fangma lawan ni ban bu mau nong rim ni kasih anak di blok akan kesenong. Ti nalo ba kani kesenong katum kajinyo dikip kani keleng ba kala yo ya kanam kum kawai na ka model bilet sapo motion blok. But kumba kalau mentah la yo sohi wer nang ne naktai hi thing up. Ba kalon ka ladon ka diku ba ya kani kasih an di blok an rakno nang ne sak kiwe pati jaka. Kaya na kalian yo kiu so rasnong. Hakabedai bat kani ka benta hatu pilai objektif ne am barla tajia. Baya kani ka blok ka bala wan pri de umutirang ba hakani senong anra ka eka jiso yo kiu bedai bat kani ka. cho abede bat ke sinong ho chi sang i kumna ka motion road sin ar di blok ki la yo ya ka model bilet kila nyau ya ka sinong nonglang na pok ka motion road ar di blok la nyau ka sinong nonglang kum ka model bilet haju ko por bat abede bat na ka benta ban kentiu ya ka sinong hi ni dap da jing sukmen sibun harbai ba Vincent Espala brai MP jong ka Selongset ki lajit na ka benta ka sinong nonglang habede bat kene ka saji ti habede bat kene ka benta jing siau DC DC ulakot ke jing yalang habede bat kene ka benta bat ki officer ki babon tang ba ka ka bangis ngau ben ka bangim da ngau hon habede bat kene ka benta namar ba nakaliang jong DC jing siau la khot ya baro ki officer jong kawas ka Sahel district mo di departemen baro ban ong balam nom no dai ban yarap ke sinong nonglang la dadon kenu skim ban kumba lengba jong ba Vincent Pala ula jet ya kan ka sinong we dai bat kan ka saji skim ti handrai hadu menta kemut bayadai bat kan ka bentang iklam pario rum iklam padon kanu ki nuk face ba lala ya ka ban yarap ban pan pau ba lengba jong kan ka skim bangi lala ban yo ta ka dei ka we ka bangi ni sngau ba sngau dulong ngalian ka sinong mangta habedai bat ka blok habedai bat ka di blok ka balawan pli hangne ka sinong nonglang haus nam arjar arpoa ya habedai bat kani nakalian jungi kun ka sinong ya dap ka jing sukuman ka bau ka jing alam jong u cimstar bodon borom konrat sangma hak bau la ban wan pli ya ka nakabenta ka rambrai konstruksi ki arti blok ka rambrai sin arti blok bat ka rimuliang sa arti blok kemudian ka rimuliang sa arti blok la wan pli hang ne ka sinong nonglang ban bu ya kene ko office hang ne sinong nonglang i ka sinong ka dap da jing sukuman sibon habede bat kan ka benta
Ti nrai ka don pada ka jing sngau lengok. Hakaba ni nakabanta ka temporary block ni la don hang ni. Ni la don ka jing nakabanta ka temporary block. Ya ka ban bu hang ni ha po snong nong lang. Bagi la pha wat jaka hang ni ti ni nakaleng snong ni lang ya pet lem ya ayu lem ban yo jaka ban bu hang ni temporary block. Dan rai hak bay day mentapat hadin jong gan ka senam hadin senam arjar po ar hadum ta senam arjar po saw ti khamtam nu senam arjar po saw sngulengo andiat nomor ba hi kat kum ka jing tip jonga ka banga yo jing tip kalong ba ilap hawat arjaka ta day ba hakatong hor hawat ka way ka jaka bat hanong lang ngin nak liang ka snong lang ni don ka jing kerman baskam ba day ban bu ba chang ne ka blok bat lap hawat jaka hi ngi ni la wat ka jaka bat ka jaka ngi la yo nda ka ba hi try ki la ai sngop hai ka jaka am dai dak ba siu dor ngi la ai ka jaka ni la ai ka jaka ngi la pha cha dc no stan la pha cha government ba dai bat ka ka jaka ti ka jaka ru jing sisa kala dai ka ba nila ban ong kala biang nomor kala don pembahasan akar akar duna rai nakaliang jungi kemut nakaliang jungi kum ta sinong kemut lada dang duna kata ka jaka ban wasan akar patlong perlu nomor ini apa dah lada hasilong de office bahaya perlu wat tak si akar don ka jaka te hang ne jungi jing siang ni asno ba kala biang tebu sa akar te kala de ban biang office wadong biang rung dang la ban ai tak deka lada day tang hakaliang jaka renga snolungo marbalay be ki jit artli mo ki pha ya kaban pe hagi artli ki jaka snolungo sabay day berkata ta ketika bay day berkas eri blok reng don jigerman badu ta sarkar kan bu bacang deh snong jongi oleh nongwang ka bay bat kane to kila pasang na mat buntin balap to di sisa babalay ka sarkar ka tu ban hawat arjaka namta kan bu ikon ka haba ya day bat kadi ka banta ban phawat arjaka ni snau ba khantam la ban ong ba ni pan pau kane ki snau kalong ba siki la ban don mo katu kadi ki nakaleng pai ba lo ki ba yakwa bat kawai jaka de ka bakam kong san se don ki bahaya bahan ni la ban ong ki ba don bor ba ki kwa ya ka ban chen ni jaka tang kata hi ke rai jik hisya ka jaka bakam long pedang dong hadong kamut ka day hang ne ha ya kan ne ka dong jongi kala ban day ne nong lang mar padang ipet na ki bobun ki liang ha be day bat ki kam ki jam ha be day bat ki jaj komiti ki ba phar la ka day jong ki sang balang la day jong ka balang la da day jong ki sinong thau ki sai bat penong meeting ba hang ne nong lang na mar ka day ka bakam long pedang jaka ka balakam bet kambiang la kam long pedang la don ka PHC la don ka yau hang ne don ka yau la don ka PHC la don ki veterinary office la don ki post office nang ta ki school ki la kam ya chakmat hadu hakan ka dong jongi dang dei tak nong lang la don hadu ka higher secondary school te habaya dei berkata pada ka jing benak ta nginda tip tikna mo kat no habay day bat kasi nong lang nakadya yung akum surasyon don ka jing sukunan sibon ya kasi nong kataw berkaway lang bagi lawing lang sam iba kasi nong nakaway kasi nam sikaway kasi nam kikiw tang kikiw ha ka kikiw na duka jing don hibreu kikiw hadu ka imlang sa lang ha ibabun ka kamay ka jing nangkiw hi wat lang i don ha padang jaka badang sa din jaka kendong thì các bà khám số cũng mất kalong ba kỳ lâu yên lòng xem kỳ don kỳ jing Italy jong kỳ nong song sinong jong cái sinong nong lang kemut ba kỳ penlong cái sinong ba kan nom don kano cái jing bom yesu thu jing mut cái jing pat ya pra mut ka don kỳ jing Italy adu isnam kỳ ba ladu dak ki pau snam kemut don kano cái jing bom yesu thu jing mut cái tang jing Italy bat cái jing ade jing mut ta cái ka wei ba nakalian kijing sistem kila nang kiw sibun kiba mensua na do ka basdang ni don kandayeng rai mentang ila don kumba atspa kandai putli kijing
pas pak nang ta ki school kin nang keu ni don hat lai teli ki opar ki lower primary school nang ta kawai ka upper primary school kawai secondary school bat kawai ka higher secondary school ti kemut keu nadong adu ki long yeng long sem ki kam ki jam ni don bet ki jing ya so thu jing mut bat ki jing ya teli ta ka ka Dap ini ini man ke ka jing dap san prosnem yo ka jing long so da pi adu mentah ki kenal lah kan prosnem la long so da adu menta na lai prosnem dap lai prosnem menta jing long so dat bang la de bat ke ki jing dap ar prosnem bat tang la poi sia ka lai prosnem jong jing long so dat pat ba ki dang sia nya mo ba ya dai mar bang jet so dat hang ne nong nong lang một ni jet thì bố bún jet đã kabelot ke par mo mang bang man pau ke jing pan pau ke jing ya sania ke jing dei kata ka bang jet đã kabelot ke par ha bang jet ye sodak snong man kalai snam don ke bang la bu tem da ka san snam malai tem bat ke basan snam ta dei ka mentah prosnem ni snem la ko da jing long so da la dap lai ko na Construção dei playal di Roma. Pilih lagi poster bagian seperti. Thay cái cần đoan cái bà công sản tâm của công cuộc sống của bộ phần nó sống. ki ki kendon ki ba ki kendon ki ba kong san ka kum ka snong ka wei ka long ba nginom sya ya udkhar ban wan khayi ban wan hapo snong nong lang ban kata ka deka kendon ka ba ngi kum ka snong ngi don ka jing tli baro kum ka snong baro wei da ka bangi manjur ba nak benta ki bar jelahi na bomdei persihi hapo snong nong lang aduk menta kemut ban syong ngim sya ban khayi ngim sya wat hayeu apo kan ka yeu bang isang me nong lang don ka yeu minop sya ka ta deka wei ka snong ba ki pajba aru ki asngau hi kumta ki menjur hi ban lek kumta baro da ka jing ya teli da ka jing su jing mut lang to kule sibun sonar ngila yo kena por koridor ba kin yo ban kren ba kin te kule sibun ke dong ron jing dor kat ke jong kin ini ba